Sasisin pan agani ka step ka bamanta nga priang sngobha ya phi ki paraman sim ke bakordor. Syagani ka program ka jongi wan ban mane. Palawan ra syapi daga Good News TV. Kumta nga ay ro yaw blay ba panla yang nga sasisin pan nagabantaban ay ya ka kubo devotion hagani ka step ka bamanta. Syapi baro ki paraman sim ke bakordor. Kat ki bapay bat ki bakmi ya gani ka channel Good News TV. Kabanta nagaktian ka jungublay hagani ka step ka bamanta ka lang. Na ka gospel ka jung Matthias klanong ka bahanyaw ka dekat nagaba arpusaw. Hadu arpinyaw. Kiktian ki ba ongkum ni nganam puluy lot ya gini ki dekat nagaktian ka jungublay baro ringan puluy tangkat tu ka na ki banta nagaktian ka jungublay. Di mano baro obas ngaw ya gini kiktian jonga bat ubale yaki ngan tharai ya u kumubriu basta ubalatay ya kaying jong u halor umau siang kapang pedeng jong ka kubor kalong tay yala ka jing em ha umau siang ubalong u Jesus Christ tay yala ka jing em ha umau siang ubalong u Jesus Christ. Ka gospel ka jong Matthias klanang ka bahanyaw ka dekat arpusaw do arpanyaw. Ka keren ia ka parsi syapang arngot kinong tay. Bat hakani ka parsi u Jisu upen kutro ia ka jingya tu khana ka jong u halor jong ulo. Bagi briu kila ban sngaw tu da ka ba upenya per syapang u briu bastat u baka ngo ia ka jinghikai jong u. Bat u briu u babet u bamsyem ko ngo ia ka jinghikai ka jong u. Ubastat utay yala ka ying halor umau siang. Kaya ni skem ru wat hapdeng ka eryong. Bat ubabit pat utay halor usyap. Bat ka jingim jong u ka kelon ha ka eryong. Bat ka jingim ka jong u ka kelon haba ki eryong kiwan. Ka kubor jong u Jisu ka long. Ba ka jinget ka basisya ka day lengba ka jingle. Bat ka jingko ngo ya ka ktin utray. Bat kam day tanggata kabayo sngew bat kabasyunget. Hakaba u Jisu uong. Te mano baro ubas sngew yakini kiktin jonga. Bat ubale yaki ngan tharay yo u kum ubreu ubastar. Ubalatay yaka ying jong u halor umau siang. Bantai ying halor umau siang ke paraman sim ke bakodor kalong ka ba kabashitom hadu kata-kata. Kadon kam ya ka por ya ka bor ya ka jing ya sya bat kum ta ter. Haba ka nong rim ka jing im jongi ka don bat ublay. Ka wei pa ka wei ka klip mat bangi im ka skem bat ka shngan bha. Hagani ka parsi u Jisu u yatho yangi yaki arjat kinong rim ba ubriu utay nakabanta yalade. Kaway ha umau siang bat kaway ha usyam. Habangis na ying hi bonsen ki paraman sim ki bakordor. Ngikam jit ya kanong rim ka bas kembha. Bat kata ka ying ro kanlong ka bas ngan bha nakabanta jongi. Bon na pedang jongi ngis ngotho bakalong ka bomla long bantai ying harar usyam. Bat kalong ro ka ba pat ki paraman sim ki bakordor. Bantai ya ka ying halor umau siang. Kamut ayu bantai laga jing em ha umau siang. Kabaning kong nginya syak skor ke eryong ka babe ya ka ying halor umau siang. Ki paraman sim ki bakordor. Kaway ka bangi yo i na gani ka ktin ka jong ublay. Kalong baka eryong ka bangi yu ihang ni kalong ka ju ka eryong ka babe ya baro arteli ki ying. Kabatay hau mau siang bat haus yam. Kabamot kabatay hau jisuru syabe eryong. Kabadon haus yap ubalong ka pertay bat usoitan ru syabe eryong. Kaay ka ba ujisu uong hakadekot ka ba arpusan ngan puli ka onggum ni. Ya ka ying ka balatay halor umau siang uong. Te uslap uhap bat kiwa kila slay bat kila kila yabe bat kila syok ya kata ka ying. Bat ka ay ka ba uong hakadekot ka ba arpenyaw ya ka ying ka balatay halor usyap uong. Te uslap ulahap
bat ki wa kila slay bat kila kila ya be kila shok ya kata ka yeng uya thu yangi ya ka ju ka jing ka bawan hakini ki yeng baro ar ki yeng ki ya kendo ya uslam ya ka jing slay bat ya ka jing be kal kum ta ka we ka bangila ban sngu thu hang ni ka long ba nyenom la ban lan ko ki para man sim ke ba koridor na ki jing ya le ha ka jing ga jongi wat ha bangila tei ya ka nong rem ka jing ha u jisu kris u balong u mau siang nyenom la ban lan kum ki kon kristan ha bangila tei bangila pediang yu jisu ha ka jing ga jongi na ki jing ya le ki balong ki eryong ka sao bat ru ka umba ka bawan ban be kertem na ka banta ka jing ka jongi ka tin ka jong oblay te ka ya thu ya kata ya ubriu bastat ubrate ya ka yeng halor umau siang uslap uwan ke eryong ka be bat ki sho ya kata ka yeng ade ka jing ya per ka long ubate ha umau siang unes kan bat ubate hausiap ka yeng ka jong ka kelon no ong ka tin ka jong oblay bat ka ta ka jing kelon kalong ka jing kelon ka bakrau ka kubor yangi ki kristan kalong bakam de bangin sngo tho batang bangin shu ong bangin along kristan u jisu ula don hasnda jongi ka bamut bangila suk bejai ka jing ka jongi kamlong kumta wat habang ilalong kristan do ni kisngi ba mentangi sngu thu bangi kendo ye jing pang ji sitom ni ya kendo ye ki jing ni ya kendo ye ki jing le ha ka jing kristan ga jongi hare kita ki badon senda bat u jisu ki batai ye ka jing ga jongki hau jisu kres kenom kelon no bat kinye ne hadu ko bakot ha bakawan ka eryong ro kita tai ki blatai ye ka yeng halar usyap ka eryong ka be kertep na ka banta kata ka yeng bat ka jingkelon kalalong ka jingkelon ka bakrau are kita ki batai ho mau siang ki ai ne scam namar bau blai ulong mau siang bas scam jong ka jing ka jong ki kamut ayu praman sim ke bakordor haba ong tei ha umau siang sibun ki briu ken perkat haba ong teying halot umau siang kabamut ba ujisu uladai umau siang baskem jongi bon sin ye ju ong ru ya kane ba ujisu udai umau siang jonga kum tangan long obayeng skem hadu kabakut ngan am kelon banong ba ujisu long umau siang kadai gajing pla ka bakrau jong gajing nget Hanrei kata kamshem dei ka ba ujisu umut hangne. Hanrei ka dei bantei ya ka nongrem ka jingem halor umau siang ubalang ujisu kris ujisu uong. Ubri ubaro ubaong hanga atrai uban yolet hapo ki hima ki beneng. Hanrei utaken ubale ya ka mon ukpajonga ubaha beneng. Matius nyo atuar. Kabangis ngutu hangne bantei ya ka nongrem umau siang ka bamut ka dei betang ka jingle. Ya kamon kajong ublay mau jisu ladep ong te mano bara ubas ngawi ni kitin jonga bat ubale nama bu uya thu khana ro jungulom ye gitu pat ba belin ba ai gitu gipor hak swaban penkut u ong yaki mano bara ki bas ngawi ni kitin jonga bat ki bale ngan tharai yaki kum ki briu ki basta ki batay ye ka yeng haloru jisu kres te kum taru kalong ya ka jing ka jongi u jisu haba ong ya ka jing ka jongi ban tei halor jong u ka bamot ban le ya ka mon ka jong u namar kini ki kentin ki ya thu shai hangi haba u jisu ong baro ubas ngawi ni kitin jonga bat ubale yaki ki de kita ken ki batay ya ka yeng halor usya bat u ong shu haga dekat ka ba arpan riu Hanrei mano baro ubas ngawi ni kitin jonga bat ubom le yaki kidei kita kibatei ya ka yeng halor jong usyap kitin ga jong ublay ka yathu yang yu jacob yai arpu ardo arpusan uong ti tolong pi kinong le ya ka kitin bat om tang kinong sngew da ka ba syukur no yala dehi u jacob hi u ya pen kan mau na ka por uju ong ru ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap te kumta bantei yala ka jong ka jing ka jongi ha uji sukres ha ka jing ka baman la ka sngi uji su uong le yakiktin jonga amde tang bangin sngew harengi deru banlong kinong le habang lalong kinong le ya ka e bu jisu la hikai ngilalong kinong practice but le practical ya kata kabamot kata ken
kadai ka banglatay ya kanong rim ka jongi hau Jesus Christ ki paraman sim ke bakerdor akot agni ka step ka bamantaru yang ni iwe piwe baro kat ki bapet ya gani good news TV to mangiru nyen ya tay ya ka jing kristan ka jongi hau Jesus Christ ubalang mau siang ka baskem da ka ba nyen le ya ki jing hikai ki jong u ha ka jing ka jongi ka ba man la kasni banyat ru kat kum kamon ka jong u ublen kerku nagam ta ka buram ka jong u amen to nya dwai uk pa jingi pa benang nga aingu ya me ku trai mamla kerku yang i ha ka step ka ba manta kumda try kerkur ini ke kubur ke basyakri jome ula bet hagani ke step ke pementa bangin la ru kam tam ki kun ki jome bantai la ke jong ke jing ke jongi man ke por hame mau siang baskem berdawan ke jing lawan ke jing tenju nyenum kelon no kum ke yeng ke batai ra usiap ringin next camp hadu ke bekot ke jing ke jongi ngeu ke jing kot pat ke berat dan ke por ya gini baro anguk dengan panteng jisu ngeduai amen.